ïa ka C&RD Block ha Nongkhlaw. Na ka bynta ban pynstad ïa kita ki development. Bad ha kajuh ka por kan long ruh ka jingpyndan burom ïa uta u syiem uba khraw jong ngi, u Tirot Sing. Ba u la wanrah ïa ka nam ka burom ha ka hima jong ngi, ka district ka jong ngi, ka state ka jong ngi. Da kaba lyngba ki kam kiba khraw jong u, ka sorkar India hi ka la ithuh ïa u kum uwei na kita ki freedom fighter jong ka ri India, jong ka ri India. U la don ha ka list jong ki freedom fighter jong ka ri India. Katno ngi sngew sarong ïa ki kam ki khraw bad ïa u syiem u khraw jong ngi. Bad ïa kane ka jingpynsngew nga kyrpad ruh ïa i Sir Metbah Lyngdoh, iba dei u MDC jong ka thaiñ, ba in pynsngew, in sngewbha ban pynsngew sha ka sorkar ïa kata ka jingkwah ka jingangnud jong ki paidbah jong ka thaiñ ka thaiñ. Bad da ka ngeit skhem ba u MLA jong ngi, Bah Metbah Lyngdoh, i long shisha uta u briew uba pyrkhat jngai, uba ïohi jngai. Ym dei tang ïa ka bynta, hynrei ïa ka lawei jong ka constituency hi baroh kawei. Namar kata nga ngeit skhem ba in kloi ban shim ïa kane ka bynta. Bad ngi kynmaw ruh ba kumba kane ka sorkar MDA kan pynpaw ki kam ba ka leh, ba ka don kata ka jingangnud ban wanrah ïa ka development ha baroh ki dong ki thaiñ jong ka jylla hi baroh kawei. Dang ha kine ki sngi ngi ïohi ba la plie thymmai ïa ka block ha Rambrai, ha Siju, bad shen kin sa plie ruh ïa ka C&RD Block hapoh Lumshnong. Nga ngeit ba ka sorkar, kane ka sorkar jong ngi kan kloi ban pyrkhat ïa kata ka jingkwah ka jingangnud ka jong ngi. Ki leader jong ki dong kiba pher ba pher ba kin pynsngew ka jong ka jingai jingmut, ka jingkwah jong ka dong bad ka thaiñ jong ki. Namar lada ka development kan long tang hapoh Mairang ne Mairang area, kan ym long ka development kaba biang. Hynrei kumba long mynne ngi khmih lynti ba ka jingïoh ïa kane ka district ba thymmai kan pynstad ruh ïa kata ka development. Ai ba ka jingmut jong ka jingïoh district kan da long shisha bad ki kam. Bad hap khatduh ha shuwa ba ngan shong,